step ka ba kamen bat ka basuk ya pi baro ki ba page bat ki ba khmi ya kan ka program no maka Good News TV ngaso ban aingu yo play sa sisen pan na ka banta kan ka por ka ba kordor ka ba play ai yang apa ya pi ha kan ka step bangila ban ya slok bat ban pusan lang ya ka kiten ka jong play ka khubor jo ka jia slok ka bang kwa ban ya lam jimut ha kan ka step kalong ya ka bangila ban shem na kasithi ka jong Jacob kalunong ka basaw ka dukhat ka bahnyo kasithi ka jong Jacob nong ka basaw khat ka bahnyo ka baong to yale persha phi yaw saitan to yale persha phi yaw saitan ule saitan ha ka ba men kong ulong ujing thau jong ublei ulong ukheruk jong ublei usyong ha ulom jong ublei ulong ubom sya kena pop ulong ru ubastat ong kaktin ga jong ublei kat kong ke kitab Ezekiel ar pupra kalenong kadakhat ka balai haduk ka bakhat san ten rei namar ka jing sarong ka jing kwa bor ka jing kwa buram ka jong u ublei ula shop noi u syaka liulong ka bakhlem trai kumtau soitan nadu kata ka por ukelalong unong shon jong ublei unong yalam jong ka kunhun ka basniu ban yale persya yo blei bat ki khun ki jong u namar kata ka kam jong saitan galong ban pra ban penjat ban pen sneu ki khun u blei bat ka perthei baro kawe larangin pule ka tin ka jong u blei la ya thu engi bayang ni saitan latip kum ulur step kum ubel sabul kum usim ka perthei usim ka jing sansar ka sun unong sansar perthei jong ni ka jingdom u blei jong ni ka perthei u angyal ka jing shai u sing bakarhu u angyal ka liulong bakhlem trai bat ka jinglong ka jong ni saitan ka long ulong ubasyan bujpo ulong unong syukur ulong unong lamler ulong unong pensoi bat ulong ru unong mudoi bat ka we ni ki jihikai jong ni saitan ka long ban pen makla ki breu bakin nam yoi ka jing shisha ban pen makla ki breu bakin nam yoi ka jing shisha ki para bangai be ha ka step u Jacob lomba ka sithi ka jong u khat yangi namar kata bangin yale persya ya u saitan u balong unong shun jong ublei u balong ru unong shun jonga bat jong pi kathma jongi ka bangi hap ban yale mana ka sngi galong persya ya u saitan u balong usim jong ka jingdom kum ki bangai nginomla abadele persya ya u saitan takabor breu jongi daga jing start pada ka jing shampang bakanja breu jongi ngidan kam ka bor ba ka jing arab ka banasal ndet jong play ngidan kam ban sanya au play kanang bangila ban yo ka bor ban yele persya ya uni saitan kumbo Jacob akasithi jong ogal nang basaw kadkhat ka ban yo ong tele persya phi ya saitan kumno ngin yele persya ya saitan kata kalong ka jing keli ka bang kwa bagin keli par ban pusan ha ka step kumno ngin yele persya ya uni saitan ngakwa ban penken mau bat yalam jimut lightly ki ai lengkat ki atiar ke bangila apa dia persya yo ne uboman haka jing em jongi ka boman na sngi ka atiar ka banengkong galong ngila apa dia persya yo saitan takabor jong ka jing duai takabor jong ka jing duai ke ka atiar ka bakhlan tam haka jing em jong ubanget ka jing duai kalong ka bor bangila banyeng banyele persya yo saitan u Jacob haka sithi jong ul nong ka basan takhat khat reu uong ka jing duai u bahok kalong ka bor ka bakhlan ka jing duai u bahok kalong ka bor ka bakhlan nang tau Jisu ha gospel Matthias atun reu nong khat sapuwe uong to sharai to duai ba pin omlet shapo ka jing pensoi to sharai to duai ba pin omlet shapo ka jing pensoi u Jisu u hikai bu khat yangi bangin sharai bangin duai kanang bangila ban yale persya iki buit thap u saitan bangila ban job iki jing pensoi jong u haka jing em jongi ka baman la ka sngi namar kata la ka deyngi ban job yau ni u saitan la ka deyngi ban yale persya u saitan haka jing em jongi
ngidon kam ban duai ban wat e ka bor ublai ban dam kho siu ban pan ni ka jing arab ban ka bor no u bangila ban yeng yele persha yo bomman ha ka jing em paman la ka sengi ka jing duai ka long ka bor ka baklan yo bangai bola ban yele yo bomman ka atiar ka baar bangila ban yele yo bomman ka long lomba ka ktien ka jong ublai lomba ka ktien ka jong ublai ka ktien ka jong ublai ka thu ingi ba ujisu ula job yo syaitan la ka bor ka ktien ka jong ublai habala pensoi ya ujisu de ki lightly ki jing pensoi ka ktien ka jong ublai ka thu ingi ba ujisu ula job ingi ki jing pensoi la ka bor jong ka ktien ublai upundan kam da ka ktien ublai ong la tho pundan kam da ka ktien ka jong ublai habala pensoi ya ujisu ban bam ban penkelak pu iki mau ujisu lo ang bom tang da ukpu bon im ubre hunde ktien baro ka bami no naga sentur utrai ujisu wong la tho bom tang da ukpu bon im ubre hunde ktien baro ka bami no naga sentur utrai ujisu job iki jing pensoi job yo syaitan naka bor ka ktien ublai ki paro banget be lala kadai yang ngap e pi kumju pengen job yo syaitan ha ka jing im man naka sengi tongin pusan e ka ktien ka jong ublai besai la dia ka ktien ublai bat habawan ka jing pensoi bat ka jing tunju tongin yele persya yo bomman bat ka jing e jong ka jing em naka bor ka ktien ka jong ublai ka balai bat ka bakhadu ka atiar bangila ban yele yo ni syaitan ka long lamba ka bor umen sem bakhoi lamba ka bor umen sem bakhoi ka ktien ublai ha ka kitab Sekharaya sau nong dekat ka ban riu ka om da upat ya pom lemne da ka bor hanrai da umen sem jonga om utrai kipat om da upat ya pom lemne da ka bor hanrai da umen sem jonga om utrai kipat ki para banget be lada ka de yanga ba de pi bangila ban yele persya ya syaitan ha ka jing em jongi lada ka de yanga ba de pi bangile persya ya ne nong sun jong ka jing em jongi ngidan kami ka jing kersan bor umen sem bakut jong ublai ngidan kam namar kata banduai boblin pendap ingi da ka bor men sem bakut bangila ba yang scam ha ka jingai bangin long ki baslur bat bangila ba de le persya igi buthap syaitan da ka bor ka jong men sem bakut to blem nyarap ingi bangila ba de le persya yo syaitan ha ka jing em man ka sngi da ka bor jong ka jing duai da ka bor ka ktien ka jong ublai ba da ka bor ka jong men sem bakut blem kor ko yengi lomba kini ki jia slop bagi jia lam jingmut belengkot ha kini ka step naga benta ka burom ublai amen